Saw ngut ki dkhot kawei ka longïing, kynthup ka kmie, u kpa bad ar ngut ki khun, ki la ïap noh hadien ka jingtwa khyndew na uwei u lum ka tyllep ïa ka ïing sah jong ki ha Pynthor Langteiñ, West Jaintia Hills District. Kane ka jingjia ka la jia ha ka step synñia jong ka 8 tarik u Risaw 2023, bad kane ka jingtwa ka la jia namar ka jingjur u slap ha kane ka miet. Kine kiba la khlad la tip kyrteng kum u Bah Biangki Phawa, 23 snem ka rta, ka kurim jong u ka Kong Pynjanai Ryngkhlem, 25 snem ka rta, bad ki khun kiba la tip kyrteng kum u Edify Ryngkhlem, 6 snem ka rta, bad ka Iwan Daroi Ryngkhlem, 3 snem ka rta. La ong ba kane ka longïing ka don hapdeng ka jingïohthiah lyngngai ha ka por ba wan tyllep ka jingtwa khyndew ha kane ka step synñia. Ki nongshong shnong ki la mareh ban leit ïarap mar ïatip ba don ka jingtyllep khyndew ïa katei ka ïing ha ka por san shiteng eiei mynstep, hynrei kim lah ban leh eiei shuh. Ki pulit ki la ïoh ban sei ïa ki met ïap jong ki na ka jingshah tyllep khyndew. Kine ki shijur ki dei kiba shu bylla sngi, ong ki nongshong shnong kane ka shnong. Te kane man ka jingjia kumba ju jia, man ka leh ka jia syndet. Te neiliang jong i kam ki nongshong shnong bad khamtam ïa nga kam waheh shnong, pynpaw ka jingsngewsih u khro haduh katta katta. Wa da duh ïa ki mynsiem bru haduh saw ngut. Bad kane ka wan ka jingjia wa ïohi wa ktah ka na kane ka jingpynjot jong ka mariang, ka jingjur jong u slap. Ai pyrdi siaw naduh 11 baje siaw haduh wa da jan che bad haduh wa da che hi. Te ïa kane ka jingjia man ka kawi kawi ka wa jingsngew ka wa sñiaw duh i. Neibhah wa ym em de u ïoh u lai ïarap ha i por wa biang ha pyrdi ka jingthiah, ha pyrdi ka jingkynnoh ïohthiah jong ki bru. Te ym sñiaw. Te lehse ka jingjia ïa kine ki mynsiem saw ngut, ka bei, u pa wa ar ngut ki khon leh, man ka jan ha kata ka ïew ong ha kata ki kynta ha i pyrdi sñiaw. Te ïa kane da tip i ka hadien wa san shiteng step em ki marjan ïung ki wa khai. Manda khai ki te ïoh ki te wa jia sdang ki ïa kbai bru, sdang ki thok bru. Bad na ka liang jong nga ha i por kam wan 6 baje 6 shiteng te pyrshang phone ïa ki police na ka bynta ba u pan ïa ki jingïarap. Bad pyrshang ïa la u pyntip sha u BDO, kamte sha ki kren sabak, bad sha ki DC, sha ki ADM na ka bynta ïa u leh ïa u em kam. Ba tip ba toh man kane ka kam accident te u lait wan wan i jingeh ïa ka liang jong ki kur bad khamtam ïa ka chnong leh. Te kane man ka kayi kayi ka wa mynshuwa na ka chnong na ka por sha ka por ju em ki awareness. Ko ju pyntip ïa phone i. Hynrei hini ne siaw naduh 8 baje wa da sdang jur slap 8 baje miet. Na ka liang jong nga da pyrshang phone ïa kine ki wa sah shane shapoh. Na ka daw wa ym em biang ka network ym ïoh. Wa mut u ong lada ïoh phi wan i wan i wa pdang khyndaw, lane ïoh phi wa tuid ka um, wa syncher u re ka, man ïoh ïa u ong ïa ki, ïoh mih ki na ki ïung kam wa ju ong na ka por sha ka por, ïoh li sah ki sha ki ïung ki wa ha ïung jong ki. Te kane man ym em ong wa leh dusmon kiwi kiwi ki jan ïung, lane leh dusmon na ka wan ka wan, kane man beit ka jingktah ka jingpynjot jong ka mariang. Te na ka liang jong nga sñiaw man ka jingduh wa khro ïa ka chnong, ntoh duh ïa ka kur jong shynrang lane jong kynthai. Hynrei ni ka man ka jingpynlait beit, ka jingbuh beit buh ryntih u na jrong ïa ki pdiang ïa ka katkam wa man kamte. Bad ïa ki jingpyndep ïa jingïatoh naduh ka police bad ïa ka exemption jong ka postmortem ki wan ki wan waroh da dep bad ka wa sah wa tam sa duh lai on tep ïa mynstep 9 tarik ha i por 1 baje kamtu ha lum jingtep jong ka Balang Presbyterian ryngkat hapoh jingpynlait jingpait jong ka chnong. Kata don hi ka jingtip katkam na ka liang jong nga waheh chnong. Kine ka ïung toh man i nit hi ha ka jingïoh ka jong nga bad ka jingïoh lang ki nongshong chnong waroh. Man ki ki bru ki da sdang minot. Neibhah i leh ki khon ki da sdang ki u heh. U khon u nyngkong jong ki toh 6 snem u. Lai skur ha Government Pynthor Langteiñ Government LP School. Shong klas ar heh u. Kane ka khon khian wan ko dang 3 snem i rta dang em ka ha ïung. Te ka bei wa u pa na man ki ki minot u li kreh dang step dang step da lai ki. U ka bei toh u tympiah Moria, u pa da chna mo block u, bad kamjooh ïa tympiah Moria lang ki. Te da ïohi leh wat sdang kata ka jingïakreh ka jong ki naduh i step. 6:37 baje da em ki thaw khih thaw kreh ki. Te hynrei syndet syndet jia noh kane ka jingjia ko sngewsih wa u Kynrad da chim ïa ki heipor wa da sdang noh ki ba u tei ïa ka ïung ka yong ki da minot ki ïa u poi ki ïa u biang ïa u dap. Bad ki khon yong ki da em u da lai skur kam ong ne ïa u sarwai ka jingthmu ka yong ki leh ïa u kyntu kynrong ïa ki jingemkam ha ka ïung ka sem.